Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. U Bah Jimbel Boy Nongrum uba shong ba sah ha ka shnong Mawlai Syiem, kaba hap hapoh ka West Khasi Hills District, ha ka 9 tarik u bnai Naiwieng 2021, u la mudui da ka ejahar sha ki pulit jong ka Pasteur Beat House, hadien ba ka skuti jong u kaba don ïa u registration number ML 05W 6039 la suba ba ka la shah rongtuh katba u dang pynïeng harud surok ha Golf Link Shillong. Marmar hadien kane ka jingjia, u Bah Jimbel Roy ryngkat lang bad ki pulit ki la pynlong ka jingwad ïa kane ka skuti kaba don ïa ka rong kaba saw bad ïong ha ka thaiñ Golf Link, ha Lumshyiap, ha Pynthorbah, ha Nongmynsong bad sha ka thaiñ Mawdiangdiang, hynrei ym shym la lap dien satia ïa kane ka thuk thuk arshaka kaba la jah rngai. Na ka liang jong u Bah Jimbel Boy u la kyntu ïa kino kino kiba ïohi ïa kane ka thuk thuk arshaka kin sngewbha ban pyntip lyngba u mobile number 883724601 3.